ngut na kajuh ka ïing ki la shah btep im ha ka khyndew kaba twa na ka daw ka jingwan ther jur u slap ha West Jaintia Hills District ha ka step Sngi U Blei. Kane ka jingjia ka la jia ha ka shnong Pynthor Langteiñ, ka shnong kaba jngai kumba 15 kilometer na sor Jowai, ka district headquarter, kaba don ha ka surok bah NH 206, kaba tip mynshuwa ka NH 44. Kane ka jingtwa khyndew ka la jia ha ka por ba kine ki shi ïing shi sem ki dang ïohthiah lyngngai bad la antad ba kane ka jingjia ka la jia shuwa ka 5 baje mynstep. Kine kiba shah btep im ki kynthup ïa u kpa ka ïing, u Late Biangki Phawa, 31 snem ka rta, ka kmie ka ïing, ka Pynjanai Ryngkhlem, 25 snem ka rta, bad ar ngut ki khun, Late Edify Ryngkhlem, 6 snem ka rta, bad ka Wila Daroi Ryngkhlem ba dang 3 snem ka rta. Ki para shnong kiba ïohi ïa kane ka jingjia marmar ki la pyrshang ban ai jingïarap ban pynlait im ïa ki ha ka por kumba 5 shiteng mynstep bad pyntip artat sha ki pulit. Hynrei ka khyndew kaba twa kaba la ïoh ban rung shapoh ka ïing kaba wanrah ïa kane ka jingjia kaba sngewsih.